Kublai pi barok ngi pediang sngop hai pi syaka thup kubor menta ka janmit. Para shwa bangin pai syaki kubor ki babnya nginya pet shwai ki mat bakongsan. Penpa umodi ya ka jing khuslai jing mut jong u halor ka jing sha thombor ki temple bat ya ki kam ki jam jong ki leno khalistani ha umintru rang ba do ka ri Australia. On let you kejat ki menteri rangba ke jela Meghalaya bat Assam sha West Janta Hills bat Karbi Anglong ha ubenai jelio. Khasi Port u Commissioner Jongka Food Safety ya santeli ki basa desha ha kathan polo. Bat la penlong ya ke jing yakran ya suk ha pedeng ki jaj ben riu penar bat Karbi ha khanduli. Ki kubor ki babnya u menteri rang badu keri India u Narendra Modi ulakran hakmat jong u menteri rang badu keri Australia u Anthony Albanese ya ki jingkuslai jingmut jong keri India hakabaidei bat ki jingsha thombor jong ki temple bat kumjuru ya ki kam ki jam jong ki nongkershan leno Khalistani ha Australia. Umodi ulakren yakini ki mat haga jingakren halor bon teli ki pang baru Albanese ha nongba Sydney menta kasngi. Haga jingakren lang syakinong pathai kubor hadin balawai ka jingakren jengki umodi ulo ong ba ulayamir jingmut bat ki menteri rangba ka Australia ki bakam menshwa ru halor ki mat ka baydei bat ka jingsha thombor jengki temple ha Australia bat kumju ru ye ki kam ki jam jengki kinhun leno. Umodi ulo ong bau Albanese ula kular sa shisien bot nun sa le da ka bating e persya ye kumkini ki jingja. Umodi ulo ong ru ba ka jingya day jong kari India bat Australia la pensyong nongrem halor ka jingya shania markel yang iwe ya iwe pad. ऑस्ट्रेलिया में मंदिरों पर होने वाले हमलों और अलगाववादी तत्वों की गतिविधियों के संबंध में हमने पहले भी बात की थी और आज भी हमने बात की है। भारत और ऑस्ट्रेलिया के सौहार्दपूर्ण रिश्तों को कोई भी तत्व अपने विचारों या अपने एक्शन से पहुंचाए ये हमें स्वीकार्य नहीं है। Ka jela Assam bat Meghalaya kinsa sedang ya ka jingakren khaput ka baar ha ka babaro arngut ki menteri rangba jongkini ki jela kinsa let jingo lang ya ka West Janta Hills bat Karbi Anglong ha ubenai jelio. Ki menteri rangba kinsa let syakini ki than kum shibenta ban wanra jingsuk ha ka ba kaladon ka jingbam shongsuk shongsan bat ka jingyaken at ki bajur ha pedeng ki jaj ben rio Karbi bat Jantia. Habakren shikinong pathai kubor hadin balawai ka jingyalang ki menteri rangba jongkini ki jela hakabaidei bat ka benta ka baar jong ka jingyakren khaput ha Guwahati u menteri rangba ka jela Assam u Himantas Biswa Sarma uloong ban nadu menta ka sngi ki regional committee jong baro artli ki jela kinsas dang ban yakendu lang hakaba kinsalet ban yukjat shaki jaka jongkini ki jela hakaba ki jingyapher jingmut kidang yaine yaisa. Ukermen ru ban penbet no yakini ki mat bat ki jinge pher jingmut da galanti jong ka jinge sulok bat ka jinge shania markeliang. U menteri rangba ka jela Meghalaya u kongrat ki sangma ulong ba kane ka day ka jing sedang jong ka jing trekam ban wat ye ki jing penbet ki babiang na ka benta ki henriu teli ki jaka ki barangsa ki barang don hapadeng ki jinge pher jingmut. The regional committees of both the state will start meeting, start visiting the other 6 sites or other 6 areas where difference still exists. This is the beginning of the process to find a solution to the 6 areas of differences which are left between Assam and the state of Meghalaya. As mentioned in the meeting today, we went through all the details and all the different reports and different discussions took place. U Commissioner Jongka Food Safety ha kasngi balang ula penmi ya ka hukum ban khang shwa shipor arpor ya santeli ki basa desha ha ka than polo.
ka hukum ka basipor persya ye kini ki santali ki basa desha ki badai ka Lakshmi Mistan Bhandar, Meghalaya Mistan Bhandar, Vishal Sweet, Jalpan Sweet Stand and Rice Hotel, bat ka K Sweet la penmi hadin bakila syak hang jubor no haki dekhot ka seng KSU haka sengi baar. Ya gani ka hukum ka basipor la penmi hadin baladep ban let jurup da i Assistant Commissioner jong ka Food Safety ikong DBS Mukim rengkat bat sangut kinong tre jong ka Shillong Municipal Board. Habakran siya kinong patay kubor ikong Mukim ilaong babaro santali kini ki basa desha kidei ki bam khut bam suba ay ruem bat ki longru ki bam ikot ikia satya. I Assistant Commissioner jong ka Food Safety ilaong ba in sa penmi ya ko hukum khang kherdep ka badbiang onda ila poi siya office trekam jong i in a very unhygienic and unsanitary condition. The way they prepare the food pose a great threat to the safety and health of the consumers. And drains are not properly, not there. And waste matters from these shops were not treated. So this is also another issue. And then I have also seen that these shops, they have directly, let off the garbage to the water directly to the stream. Kaseng Hinyo Trip Youth Council ha kesengi baar kelaberngam bakan sayat dakalenti jongkaan persya ia ka Sarkar Meghalaya Democratic Alliance hapo ka jingalam jong kongrat ke sangma lada kamla ban penduna no ia ki jing pelut pensep ki bamdan kam satya ha ka baidai bat ki board rekam Sarkar ki bamlar kam ARUM. Kini kalalong hadien baka RTI lani ka hok banyo jingtip balale da ka HYC kala penpau baka Sarkar kala penlut palat ia ka 0.4 klur tingka halor ka Meghalaya Economic Development Council bat halor ka Meghalaya Resource and Employment Generation Council ki bamshim lano senyang ARUM sya ka jilla hakini ki sansnem baladem. Habaa jingkren shikinong patay kubor u General Secretary kaseng HYC u Roy Kupar Sinrem uladawa ba u Menteri Rangba jong kejela uday ban shim yakilat kilenti ban penbet no yakine ban penduna yaki jinglut jingsep hakum kini ki judge committee Commission Council bat kiway ki bamdon kano ka jingno senyang ki bamentoy yaka Sarkar ne yaka jela baro kaway. We have filed an RTI with the planning department, only with the planning department, to know how many of those appointments have been, of those persons who have been made as chairman, co-chairman, vice chairman, deputy chairman, into the various council or commission, only within the planning department. The reply that we got is, there are two councils under the planning department. One is known as the Meghalaya Economic Development Council, with a chairman who is the sitting MLA and other co-chairman, deputy chairman and vice chairman. There is another one which is known as the Meghalaya Resource and Employment Generation Council. Kumba apu artli kisnyang gilayap hakas nong ti saw hakatan Nongston West Khasi Hills District minta ubanay nakadaw jong ka jingpang klam African swine fever hakaway ka jakari snyang. U Dr. P. Solang ubaday u AH and Veterinary Officer Nongston ulaong baladep lum nuksa bat lapha ru sya Guwahati ha ka bala syem babaro kiday nakadaw jong ka jingpang African swine fever. Ulaong ba katanat pet merat lani ka Veterinary Department dang syen kala penbana halor kani ka jingpang klam ha ka bala penmi ru ya ki jing ai jing tip ki babiang. Lakhang ru ban khayi ya ki snyang hapo shnong te saw bat kumju ru hapo ka jela ka ba 10 kilometer na kani ka shnong. Kat kum kani ka jing ai jing tip kini ki jaka bala shakta la penbana no kum ki surveillance zone bat ya ka shnong te saw la penbana kum ka themmei jong kani ka jingpang klam. Omsha banra yaki snyang shakini ki jaka bala shakta bat yakinong sumar snyang ru omsha bakin lej jing ada kapa hanu mentahi datang kata kapa khot kapa security kata kapa security ke kalau kumtu kumba ngala batai mene ba care na ke jing ya kendu punya kendu yaki snyang lane ke jing lej visit kha lane lej pet yaki tu isam snyang
Dagi breu ki ya ki breu umsha ra ya ki breu ki ba nabar monon pej ya sem sniang jong ki namar pintip tu breu wan na umi na yo la lek pej choy ya sem sniang jong nur ko bala don sniang jingpang. Tenang ta kadau kata ka dagi breu security ke badon kam tam hadu menta. Lain na kata hite menta 4 don. Pat sakawai ka advice jong ni ka ba la mila batai duduk mensua. Ban kier ya ka ban wanra sniang nabar. Ki jingya kerana suk hapdeng ki jaj bin riu penar bat ki jaj bin riu karbi kalalong hakasi baar hakhanduli Assam BOP. Ki nong mikmat na baro arken hon kilawan baneshim menta hakane ki jingyalang. Ki he ki han kini ki district u assistant commissioner jangka West Jante Hills uba WK Kharbuli bat u assistant commissioner bat border magistrate u Rakesh Thakur na West Karbi Anglong kilaidan lang hakane ki jingyalang. Uba WK Kharbuli ulo ong ba ka jingtmu jong kani ka jingelang kalong man penyas no lang ya ka jinge pher ki rukom yakren hapdeng kini ki arkan hon na ka benta ban wanra ya ka jingpenbej ka ba khambyang na baro arliang mamla bat khamtam ban wanra ya ka suk kasan ha kani ka than Rakesh Thakur ulapan pau ya ka jingdon kam bandon ka jingekren man la kapor hapdeng kini ki ar jaj bin riu jong kini ki artli ki jilla khnang man pen klan shu ya ka jinge dei jong ki We also mentapat ngin yepet ya jinglong jingman ka sun meneng ka jing shit kalong arpo 0.9 degree Celsius bat ka jing kriat kalong khatsan 0.9 degree Celsius ka jing sngem ka hau kalong nyau pupra nakashispa min step bat prapuwe nakashispa janmit ka jing hap slap kalong nyau 0.1 millimeter kala bandon ka jing hap slap ka bamalu mala hakikat tu kat ni kijaka Hashwa bangin penkut no ngi penken mau pi bayakan ni ka kubor na lor ka POE haki television pila ru ban pej haka johi kapor haka YouTube channel jong ka Didi News Shillong na ka benta ki kubor baman la kasngi pila ru ban pej ya ka kubor jong ka Didi News Shillong haka Instagram Facebook ba Twitter Shwa ban poj ka bakut jong ka thup kubor ngi pej biang sa shisian yakimat bakongsan Penpau umodi ya ka jing kuslai jingmut jong u halor ka jingsha thombor ki temple bat ki kam ki jam jong ki leno khalistani ha umintrang badu kari Australia Onlet yo kjat ki mintrang ba ka jilla Meghalaya bat Assam sha West Jante Hills bat Karbi Anglong ha ubnai jileu Khasi Port Commissioner jangka Food Safety ya santali ki basa desha hathan pulo. Badla penlong ya kejing keren ya suk hapadeng ki jaj bendri penar bat Karbi hakan duli. Te para lok atung ila poi sya ka bukut jangka thup pubor jongi menta ka janmit hado bangin dia syembyang bat pila syai kasngi kublei pi baro. मन की बात है जन की संघर्षों के कुछ किस्से कहानी कुछ सफलताओं की अनकही विरासत की उम्मीदें नए भारत की